Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an ta kasngi. Umakru pariat nong aibut ka all jantia Master Roll Workers Union AGMRWU ula pentip baki seng ki samla nong tray Master Roll nakaleng ka jala ki la thousand don ya ka Joint Action Committee JSC ban ya khun lang halor ki mat jingdawa ki bla sakut slam bat ki bakta jur ya ka jing im jungi nong tray. Haga jingyalang balalong hamadan malki ki nong train ki seng bapher kilawan rai lang ban pinsngau shaka sorkari ki jing ki bakile kendul abun snem bat bandawa ba on penbet no mardor hadu santli ki mat baga JSC kanra ong uma kru parian kami ka jing bamshai ka sorkar halor ka policy baga jing pinskam kam regularization ye ki nong train master role ka jing penslem ka surban poi shaka sorkar hapreng ki jing dawa ka seng ka jing bom penmi ka sorkar ka kaipon pay commission bar ka jing penbet tulam ka jing don ki nong tribun ke brang shakta ha ka tulap baduna jing don jing em ka baduna ba jing pen pai jing ken ka baslem ki mat dawa on pha shaka sorkar ban pen scam kam no mador kat kum ka policy jong ka sorkar pen klanya ka welfare kum ka PF insurance bar ki scheme jing yaram Wanra jing penbet tulam bat yakran bat ka sorkar ha ka por ka bakloi pensi tom ya ka sorkar bakan shimkhia ki jing jing ki nong tray ban numle menti shu Umakru parian uyathu baga GAC kala aipor hadu ka shiphotre uno pra ban shimkhia ki mat jing dawa ha ka basniu kan shimpan ikilenti bating khnang baka sorkar kan snap ikasur jong ki nong tray Umakru uyathu ka GAC ka dei bani tuli ki khasi jantia bergaro hapo ko bai kasur ban pen pau baki nong tray ki dei ban sha buram halor ka jing tray chitam jongki ban ai jing shai shi nong tray haki district bapher halor ka jing ya tray kam jong ka GAC ka jing yalang kala bu ka jing kermen bakane ka rinsan thamai kana ban penki ya ka sorkar ban shimlenti ka badei na ka banta ka bha ka mian jong ki nong tray master role ha ka jilla Amsterdam! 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 The Employee Provident Fund EPF kane kadai ka hok ka jongi katkum ka jingta na kata ka an jong EPF Regional Officers Commissionerate jong office kepada Shillong Ulai jingtho jong Chief Secretary jong ka Sarkar Jilla Badai ban mentrai mardor kerki no ya kane ka EPF Shabaro ginong tray masterol bat ki casual workers halor kane ngitarwa phi ki masterol ka badan hang ni ba phi manjur ne em baga EPF kadai ban tray kam ka Sarkar Jilla hangi ki masterol Himanjur nem. Tuh, kulai sibut. Teh, kibangila sementara. Ai sunun kot jingan tang pindah pusat nang bangini suatu. Teh hadirin dengan attend ya kau meeting. Kebapak dari kau orang anjala Katkum ka jing batay jong Minimum Wages Act 1948 nang tapat ka retirement age ka bangin siyang kahit rebusan sa gaway ka EPF Employee Provident Fund nang tapat ka maternity leave and benefit kilong kami kiban kakhalong ki masterol kini gidai ban yo ban aibun yai khalong na bantan reu banai kini gidai ban long bat kisuti bat ka jingseu te halor kini ki banta nagane ka meeting kani ka jinga kando jongi mata kasngi itarwa baya kani ngin simno karai Kumno piperkat pipediang ne em ba ka sorkar lang ba ka lebor kiyong ba kamarba kadar jong kimarba mardi kala hiray hayo ahad pipediang ne em sisen pipediang te halor kani ngindawa ya ka sorkar lang ba chief minister
ban penki ban entrai kam ya ka VDA ban ka floor rate nado speak Oktober arajara fulai ka floor rate sisen sansnam ban ka VDA arsen sisnam ban ka ne ka speak Oktober ka dai ban trai kam ha kini hisni himanjur nayam Syong. Ka maternity paternity leave ngin yo ngin song nang tamanta ka dai ka McLear Regular Casual Workers Scheme 1996. To cabinet hajing alam jong chief minister konrad sangma. Ban kun hon menteri kala ay manjur. Ban menteri kam ya ka McLear Regular Casual Workers Scheme 1996. Kabalongan markilakan tay yang kata ka jing batay na kita ke ministerial staff osnam arjar khanyaw halor gani ngina kalyang ka jongi ikarpad yung chief minister but try kam hok ya kani ka ACW ya kita dibra try chief house nam shaneng dai ban try kam hok mardor namar ngila ap nado kaknais pa kandal pagre wala long ay mentala palat jika ar pandal ganjo live husnem pantrai kam ho nano di December pipriang nam priang ka bagin ay jing tho sa sarkar jalla sa chief minister hagajo ka por ba pa ka personal hagajo ka por ba pa ka finance maya ka ni ngin ay daga ultimatum ni ngin ay hado ka sitaw trik ni ubnay December usnem arjal alfusan padai ban bantrai kam no mardor ya kini gihukum kibaga sarkar jallahi kabapan mi pantrai kam no mardor hapo kasitaw trik jong ni ubnay December arjal alfusan pipriang na priang ladya ka sarkar jalla kanam pantrai kam ya kane ka jingkar pat ka jongi hapo ka sipautuk December arjar husan kapeni ba kapenbor yang i bangin sedang daki waipat kilat kibanyaki lada kedai bangin song bangin sange trai kam lada kedai banwan seselong ne kedai ban pelong ka jingyaki haki district headquarters jong ka jalla barok ka wai ngin sedang banyaki haden ka sipautuk December arjar husan kumno pisngaw te ngikarman bo chief minister ko na sangma kemudian kamansin ban isnay banyarap ya kinang trimasterol ki asa ki aganwadi ki helpers kinang giwaipat kinang tribal la kumula pan ida ka kam ho arjal khatra ban penkir ka bay nong si ngikarman ro menta kajikarpat ka jongi haden kinegi haswa ka sepatuk December ajar san on penti sisa dagat kam ngindon rekab dot chief minister ngin kersan barba ya kani ka jing ang nol bat kaman sem jong chief minister kabiang nambiang tangi kerman ba kumbangi manay ningimi na ye da kaman sem ka jing shet ham kading ka kamme kaman sem jongi kataru ka jo kanyay siya ang sarkar jala bakin pantray kamah ikarman kumbapai may iye na yeng kumta ninyo yakahok hadir ka sitaw tarik jong niyo December ka sarkar kang pantray kam baka kajo ka po kumbangiong baka katibriyo katiblay ka doon tibriyo menta ang ikarpat ibaro ilang tray sarkar ki officers ki staff lang kibakhay korro ya kalong brew man brew ba jongi tang tip brew kan korro ika long brew man brew ba jongi na tiplay ngidon andray pentray kam hok ya ka kajing batay kajing sneng bat kajing hukum jong kata kadai kanlong siya ka Christmas gift yang ibaro kibadan hangni kajali baka personal department commission secretary kom army suciang casual worker di transor kar bat kiway
idai ban song thai hapo jong snem re phausan snem ta halor kane ni ne kalian ke jong ni tarwa phi na phi pediang ni kane ka jentar ujing manjur dok governor ne phin pediang ya kasan pras ne ba ai ke officers ne ha jong governor na jong officers jong governor to governor tengin insime ga rai bagin ong ya ga government ba governor ula ai jing manjur bagin chang khai represents nem pantre kam hok ya kane namar ka dai ka ain si sen bal ai manjur na governor pediang mo to tenang tapat idai ban yo syuting namakin yo ai bunyi khon but kapaternity usenrang lari lok ke kurim jong yo khon idai ban yo syuting khat san sngi na si benai but ban sri ban sumari kelong but ban zero ya kabai nong sngi kabai trai bella halor kane interpani ka sarkar yo chief minister ba pantrai ka mardor ya kane ka maternity leave nagabanta reu benai ban yo song bat sumar kelong kuno biar sim garai dimanjur ban pedawai kita yang tiba manjur ban ya sim benta hagani ka menteri ka ne ka jing yalang ka jongi ka bamenta kimat banyak keren kilong kumne harum kabanang kong ka aerial jong ka revise flow rate na do u October ajar apulai bat ka jingbam pensyai ka sarkar halar ka jing pentrai kam ya action committee jong ki masterol workers union kane kan simti na do menta ka sngi banlai pelong ya ka jingalang sabaro ki district headquarters kin ai ka jing tho shao chief minister hakine ki sngi banwan nakabanta banbo ya kani ka jing karpat ka jongi how chief minister kumno bisnge holor kani pimanjur le mengendon ka joint action committee ha manjur kita sedin biasnya manjur to ila manjur ban traikam bandan ka joint action committee jong ki masterol workers union kane ke union kane ka committee kan traikam nado menta ka sngi bat kan kut ka traikam jong ka hagalai phuai tarik ubanai march 2000 reu biang lam biang hagani ki banai ito ki jingdawa ki bagira rai nang ne kindai ki mat ki bakane ka committee kan pengi ka bor bar kan pengi ki boj ki budia ka jong ki kinwar ki lat kalanti ban penor long da ka bagin ya trai rangka baru chief minister bad ka sarkar jilla bad ki officers baro biang nam biang to kam banyalam ya kane ka joint action committee jong ki master workers union ban penor long ini ka jingdawa ka jongi ni na kaliang ka jongi ni tarwa ye kong dayo 1P akai ibadai jen secretary jong all jaintia master workers labor union ba in long i chairperson jong gane ka committee kumno bias nge walor gane biang to pilai pliang ye kong dayo 1P akai ba in long i chairperson i jen secretary jongi teman tapat ya vice chairman Johnson kemanlang bala sembahyang indai vice chairman jong gane committee iba Ben Johnson kemanlang bala kakarteng iba Nasirias lanong ini day ba day agent secretary jong kon me Dahalia Masterol Workers and Progress Union ipriang ha uday u Hepsim Marat Hebni Marat Unay uday u Vice President jong ni dimasti ni tarwa yai ba bumper lendem to presiden ba di nang tapat Aston Jen Secretary menengkong ni tarwa ya Eugenia Walang
Ini kong Eugenia Walam, idai Treasurer Progressive Union. Dipilih ini. Oh. Tenang tapa tidak indai Aston dan Secretary John Kadeka Committee. Priang. Yang tapa terwai ba banker lang karni. Ba banker lang pro Division Department. Priang. Oh. Haji ngadai ba Treasurer. Kapisa kapagilom mentahang ni kadai donation. Kabatam na kapagin seal by madan bat kijingan kampi system bat isuki kandai kapisa jong kadai committee. Terwai kerten jong kong diangti rani. Ini kong diangti rani idai na inong yalam. Ibala keren haki nabanta ki master role pada juai idan po agriculture. Temdan mentahang ni nakadaba dan kam bakerti haye. Tumna bis ngau ini kalian jongi katarwai kapten jongi bendai treasurer jongi. Ha? Bor, kita bila itu akan isi belajar kita keren lembak ini kita iki office bearer jong Meghalaya Master Workers Progressive Union, but the office bearer yang central body jong all Jaintia Master Workers Labor Union. Nang tapat sa kibay kita iki extreme members kadai kong